paro nong pen kumba julong hi manla ka por lingba ka youth program ne ka program kerpang na kumda ki samla ngijupen I shapi ya ki sap ki phong ki ba ki samla jong ka jilla ka jongi kidan ban pin pau lingba ka ne ka program hakani ka por nga yang hang ni hakani ka linti ban ne chanong ston ban pin I shapi ban ya kendu ya wei na ki samla na ka ne ka jilla ka jongi na nong ston ubadan ya ka sap ka ba kham kerpang ban pin I shapi lingba ka youth program Kabawan Shapi na Didi Megahalia. Kasab jungi ki brio ka long ke ei ka bakir pang ka ba ublei ula ai hangi na do bangi dangkha bad ka long ru ka jing ai ka ba philla hadu kata kata namar onum dan bala ban shimno ya ka daki weipan Henry ka ne sa hangi kata do bangin dala temen haba kumta man la ubrio nani ka brio ni dei ban pindon kam hok ya ka bad ngim dei ban pin le no ya ka ni ka binta ka bala mangker pang hangi ki brio Namarada ubrio dan kasap ula ban penwandur yala ka jong ka jingim haki rukam baper bad ula ru ban penong brio man brio yala dia bad kumju ru ya kiwe ha gani ka kinti ru ngin wanlam shapi shapang uwe usamla ubana nongstan usamla bestarli ulang usamla ubashong basa hamauklam nong pendeng kabadan ha nongstan Badulong ru ukun uba khatway naki khatlai ngut kishipara. Kei kaba long kerpang shapang uniu samla ka long hagaliang kaput katem ka jong u. Bad kaba kampelingo ka long bula bantem ya bon jat ki jingtem marway lani kaba ki chuong hagaktin pareng one man army. Uniu samla udon kasab ban pinmi surging rai. Henry shimla thiet yakini ki tiar tem ki jong u Henry ushnahi dala ki jong ki ktila jong hadu bandala ban pinlong yaki ki jingtem ki ba pinmi yaki sur jat jingtem baper
baba bestarte nadu kan usnem hai pis dang ban sung thu ya kan ka jing sung tanar ka jong pi hakal yang kaput katem baban kan ut gini ki sojing ra ngosdang bantem nadu kapor badang kena andre hadin pade endang la peteng jing beli hapo school subsing di hadin nang tu pade namar ba hapo school subsing ki ailat yang i kena pan lecim bentak keleng-keleng di naduk kata kapor ngasa tenat pan simta kalika roy kaput katam kamu naduk kelas ayu nadu kelas 6 kelas 7 kamu na school hi pi dan pisa sungtu ba pisung tenat bhamon ban le pen i ya kasap roy ni kanu ka ba performance ni ka jing pen pa ka sap jong pi de dia baba nga kwatib na piru ya baya kani ka sap de ban shna ye ki tiar tam ho ya ka jala ka jongi ni ju sham bon phamo ki basno ta nat ya ka put ka tem kham tham ban ruai le rei ka ba kham pan kar pangi phi kadi kadi ka sap ba pin shna hi ki ni ki tiar tem tinga shi kwa ban tip khin diat ba kumnu phi yo jing hi kai le ni kumnu phi sidang pat ban shna hi ki ni ki tiar ba phi put phi tem phi nang kong hau por banga sedang ban shna ngasana nakong ya ka bisli di hadin pade ha kapor ba ngasdang ya kini pan sena kini ki we pat ki tiar di amdon ba hikai nga ndai nga persanghi long pi yo but ne lag da ki si ye ki pi yo hi na chane ne pi tiet ne pi sedang gum no pi pet na ki internet ne haba ya de pat kini ki sit pade nga hapan likpam na sajengai namar ba hang ni hap sno jongi amdon ki ni kisik habaya de pat ban sena kini pat de hoj nga persang hi ban page YouTube de babun pat de nga haban sena da kabut la jong namar ba habaya de pat kitiar namar ngam yo kum kiwe de haban penrekam da ka but la jong kemudian tenglah julong ba pilasna kamlong hapsna da kowe kumta ya kidon ke porba ngap le kumta ti ha ba pisna ningkong ka bisli pi ong pis daman chna ningkong mo ti batai ken diat halo ka rukom chna ka jongpi man suah ka porba ngadang sedang ban chna ningkong ngad pen kamtang da ka skill ban theo ya ka ban yo ya ka sur ngapan theo da ka skill bat ngapan kamtang da unar bat da usichken Tema pi kemud lakan nus ne me baba na do pi sedang bantem lakan nu telikirin san pi laju yo kalat ban pen pau ka jeng sedang nangkong ka de school ti na kaleng ka school ru ka di ka school hi ka ba yalam yang pan le cimata nangkong hapo district nang ta de ki yalam yang state nang ta pade ki sa yalam yang sabar kacala ti kumnu pisngo ka sin ka baning kong ba piyo shamo na ibarit na ka jila ka jongi shwa ti batai khin diat ka jing sham ka jong pi pismo long kumnu pismo si year so ti no kong hi ka por banga dang ban jeng nang kong ha po stage ka don hi ka mansim ka ba shooting so year mo teng habang atem ru nga sekyu andre dapat de hadin pade endang layu ban simta mat ka por kan katu kajing kuyuk ka kalajan kajang ti kamu kat ba pidang dia ile mo dia kam ko pile kam man ba pile pen pedi ka sap jongpi sedang duna mo sedang shilur de ba ba ti kata di kajing syam ha ka jilla ka jongi mo henry shabar pa da ka sin ka baning kong ba pile shabar ka jilla ka jongi ti ngathai ki bun kim ithu ep kum ha ka jilla jongi ti ki bun ki bla ithu ep ti ngathai ka taru kai rap mo ban ai min sim chi shu ep ban peni henry kum shabar pa ba pile bin peni kum no pisham like ka ya ka jing peni ka jongpi ka sap jongpi ki brio shethi ki long kum no ki pediang ni em ki sotalan ni em ki long kum no ti haba de bat kajing syam jong ha bang le shabar pa de nongkong nga sotanat namar ba ngayo i kiwe ki chatiar tem mo kam tam ki ha hang ni ha ri india jong don sibun ki tiar tem nga kwa ru ban tem ya ki tiar tem hapo kiwe bat ki parcela ha kitu ko por nga layo ban ta ki tiar jong ki mo ketu por ngayo kita ya kawe kacing tem kelet ke kerteng kata bla ni kayak gitu kata bla nang tapi pada kiwe ki cing tem kelet ki nomor ba ngam da nang ngam da tip ha ke kerteng
halor ke bayade bagi kitiar tem kitiar put ki jongpi baba besar ngus kuatip kindiar roba ki surtem ki jongpi ki dei ki ba phiju bot na ki balaju don lupa balaju kun ur lupa da manur manuni ki dei ki ba phi thau hinala de Kidon ki jing roi ki bang kevar na ki jing roi ki ba latep roi ki we kidon ro ki jing roi ki bang thau hi ya kasur nata pating sa record yaki te kan utali ai ba bila thau hi kumba lai lani sauteli ka phi pelaj paj ba we ke ha latep pun pelaj apa ka YouTube chung te phi dan ki ba phila ai kerteng ni ya ba kita ki jing rai ba phila pelaj kana ba ki ba pen wan kin lap ya ki jing tam jong kidon bang asu tem komputer nga klam ai kerteng kidon pade bang ai kerteng ti kata ba pi ai kerteng ke kawe ka bang ai kerteng mo juntut ka nut ta ka de ajing sa kawe ka jemput ba nga klam ai kerteng tu de ga don pade nomor ba kawan ha ka donut yang amo nomor ba kijing e kenduk kiba la de pen pau lupa nang ta pade ajing sang la de ban ai jing pen pau mo ka jing pen pau re nga klam ai shu dengan shu put no ka te ta mau jing thut ko do nut ke ei ba pelong pi ban ai kata ka kerteng la dia kum no pi poi ban thang ya kata ka so jing tam pi nomor punsin ha jing im jong ngi ya kenduk teng kanika kentin bang ai mau jing thut ka do nut ladang ni pej ya katuka kentin ba ong mau jing thut ka do nut la sin apdeng jong ngi la tip ba hatu ngi la long em ki bru ki ba jing thut mo ki we kidon pade ki bangai kenduk ma ba long mo jing thut ya ka jing im ngama andrai da ka ba nga ko ban klet kita ma nga kudut ada kasur ni te pi ong mene pila batai shangi ba deina school jong pi ma ki ju ai sim ki ju penchulur pi o ekalat ban pen i kan ka sap ka jing sudran ka jong pi ban pot ban tam te nakalian ka jong pi pa da tu pi kwan em ba na phiru phin ai sim nang ki we ki para samlang ki jongi ban le si ban shimi ki ka kun hon ka phin ai jing kai ban tam ni ban shna jing shna ki pi kwa ban samlem ya kan ka sap ka pa pidan haduk mentar nga ai ki jing kai nam ta ki khna ki dan ro ki bawan hang ne pan persang pan sna pat pan tem te nga ai masim ru yaki te haba ki wan hang ne ru nga ju ai masim yaki haba ki lanang ban tem ru nga sajalam yaki haki program la don ki bakhot te om tang kata haba shoban lej ru nga ong yaki phin sim kat no nga ko ban samlem mo khnam ba ki ru kin yu masim ha apa ki lej ban ya cimbanta tahi ka pa ngako ban ai mersim ya ki kena ki bawan pulih ni ru ki de ki bana snong ni kom ne bestar ha ya ka ba mata ki khambun ki ba de na po ka snong jongi ti ki dan ru nawe ki bawan ka kat na ki hagis ngi yu piju aji ka ki pa nga ajing kai tang ha singi to ding jan mit ban si sajan par singi kibun kishen rang ni kan thai ni khambun kishen rang bawan pan praktis ni kisngo ba kaya rap yaki ru yakani ka sap ko pi ai long ki koloi ni amban nang ko manang mo pi ne pin hapan kham pin isu yaki ni amar ba kidon ki ba kham khana ru pi te teng ka kham sitam yang ana mar ba ki par ki khana andre ka ngasutanat pade ngahapan teng dang kai ki khana ngahapan longkum ki khana ma te teng ro ta ngai kai ki mar ki bawan hang ni ki de ki don ro ki ba hapo chposnam te teng hapan longkum ki khana ma hap pan paniade pat ki hapan melan ni ki mo te ki ro ki sutanat teng kan pum no ngaban long ki ju li ai ban pen khut ni ki kasuk ni ban ki ki phim ban ki khana ti ki long kum ta teng ki pen thut re ngam kwa ki ban mai mo re nga
teng hap ban skren jam hap kra nomor ba da ki dom teng kena ki kimon ki shifting nak ma ting hapan keren kintin ki bajam ma kadang pakin sultanan Parlok, hakan nika youth program bamenta, nika program kerpang na kemuda ki samla, nila yo ya nika lan, ban pen ishapi, ya ka sab ka bakam kerpang, jong uwe niki samla, haka jela ka jongi, ubade na nongston, ubesterly bela. Om tang bi inang ban kun ud, ya ki surjing tem, Henry ijushna hiru, ya ki niki tiar tem ki jongi. Ngi kermen berpilai sengutanan, ban pet ya nika program ka jongi bamenta ka sengi, tada domination biang, kuble yepi baro, kani ka deka Didi Meghalaya.